Batai ba ïaroh ïa me. Me long U Blei ba ïaïngeh, me long U Blei ba kynrad, me long U Blei ba kynrad. Trai ngi don kamra. Ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, Blei Khun, Blei Mynsiem Bakhuid. Ïaroh Trai. Te nyngkong eh sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba ngim shym la poi pyrkhat ba ngin ïoh kum kane ka lad ba ngin don ha kane ka shnong, ha kane ka madan. Bad khamtam ba ngin don ha kane ka kamra kaba ngi nang shu kylli mynta. Te kane baroh ka dei ka jingpynïaid bastad ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba kane ka kamra ka long ka kamra kaba U Blei u pyndonkam kum ka karkhana ïa kaba shna ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba la jngai na U Blei. Te ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa iwei pa iwei ba don ha kane ka kamra bad ba don shabar ruh. Ba ngin ïoh ïa ka ban ïashim bynta katto katne ki, ïa ka ban ïa mane, ban ïa rwai, ban ïa roi U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Blei shibun namar jong phi bad namar jong ngi lang baroh ha kane ka por, kine ki paralok kiba don ryngkat lang ha kane ka por, na kane ka thaiñ, na kane ka jaka, ngi pdiang ïa phi sha kane ka kamra. Amen. Nangta kine ki bangeit ka jong ngi lang ruh ba don ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat kaba mynta. U Trai un kyrkhu, U Trai un ïalam, U Trai un ai bor. Ïeit nangne. Amen. Bad yn sa ai ïa kata kano kano ka mar mo. Sawdong kumba la ïohsngew. Te kane ka por kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad nga, ngi long tang nga hap ong tang mo. Ka ïing jingduwai. Ngi kumno. Ba ka ïing mane nga la don. Em. Te la pynduh ka slang ïong ba lih ding pastor i bor ba lih. Nga ïong de. To, sngewbha shibun. Te khublei shibun eh ïa phi, khublei ba phi kan lad ba kan long ka jingkyrkhu ïa kane ka dong ka thaiñ. Pastor, this is my daughters. Ni ki khun ba nga, ni ki khun ba nga. Wei ki khun, wei ba nga. Wong, your wife must be so fair. Hallelujah. Praise the Lord. Mynta ngi wan Bible study ha kane ka jaka Bible study hangne ha Rambrai. Kane ka jaka. Kane ka jaka. Hallelujah.